Narum payu nioskum ka channel nam daki padba ka briu nyotar. Katkum ka hukum balapan mi daw Deputy Commissioner kom Chairperson jang ka District Highway Safety Task Force jang ka East Khasi Hills District Shillong lapan mi ya kani ka hukum ka baangkum ni ka hukum ka jing pentri kam katkum ka hukum jang ka yeng ka syari ka bahedo lani kata ka Honorable Supreme Court jang kari India haka su moto writ petition civil number khandai of 2025 kabaya day bat ka jing shngai haki surak ba lani kita ki National Highway hakaba ka yeng ka syari bahedo lani kata ka Honorable Supreme Court jang kari India kalakhang ye ki jing shna bat jing tay ye kino ki jakabam bat ki jaka de jing bam lani ki way pat ki jing tay kamai kaji hapo ka right of way lani kata ka ROW jang ka surak ba National Highway tikum ta labdha ya boro ki badan ki jing tay ki badan hapo ka ROW jang ka surak ba National Highway nado laimer hado nyomer upper Shillong bakin kenria naka ROW hapo khatsan sngi nado ka sngi bapenmi yakani ka hukum hakikat khubor lada jia baki try jang kini ki jingtai kim kenria hapo ka khatsan sngi ka office jang ubasai harum kan sale e ka badan kam